megalayapost.news. Kariboy District Congress Committee minta kesengi kilapan long da kejengi kendu lang hanong po banekran halor ki kamban penklannya ke parti padru halor ki mat ki jura ki bakta ki samla puli ha kejela batkari India hi boro kawai habokran sigilat pathai khobor wadhak President Kariboy District Congress Committee RBDCC uba CBCM ulong bahagani kejengi lang layakran kerpang halor kejengi jeng ki samla puli kari ha kabalayalam do Rahul Gandhi banyalap ha kaleng kejela kari halor kejengi jeng ki samla puli berhadu kalyang kayo kam kayo jam ula ongru waka parti Kongres hakari India hi borok kawai kalami sakmat banekaran halor kijing ki samla puli da kabakeno baka puli keputi hakari India kalahiar sebapalan berkelak tak jori ki samla puli ula kenoru baka sorkar BJP kalapenlut daki laklur hakaban pelong ye ki exam thungkam thungjam bat kiwe ki exam bat kapuli keputi bat kayo kam kayo jampan kaduna bha hakabagani kalakta ki samla jongkari ula ongru kijing latu ki pepa kani hakabaladan ki samla ki blapenkut ila kijing berkani kelakta jorbhai ki samla ki bahap tho exam biang berkani gade ki jingbom kit kli ka sarkar BJP namar kata loban rab baka parti Kongres ka khot ka were boro ki samla Kariboy District barwat ha ka jala bakinwan ban ajing mut ne pen paw ye kinu ki jing ha ka baya dei berkapuli ka puthi ne ka thungkam ka thungjam ban nagalyang ka parti Kongres kum kalyang pursha kan kuran ha parliament baru ban shem ye jing ajing mut ki samla ki balong ka jingdon kam ban tei thma ya klawai jong ki samla ha ka jala barkarui hi boro khawai Mendagasi lakot ya ka jinga selok haga jin dei ka jinga mir jumot bat ki wegi kam handring specific be tek haga be dei bat ka policy trekam ka baka parti na high command na Delhi haga jinga dei bat ki samla kalawe jong kar India ni simrai tanggata ba Kariboy District kadon kabanta ka bakraw ban ay agani ka kubor syabaro hinong song jong Kariboy ka bakantub lese ya ka state ya ka north east ban ya kari India hibro kawai halor ka thame ba kisamla kidei kelawai jong kari India jung ya ka ei ka ba u Rahul Gandhi ulalik visit dalade chapo kota Rajasthan ka shlem jing saindur naga benta ban pentebit ikirdan baper tede halor kata kanong rim ka Kariboy District ru ni kwa bane simbenta ban ya kubur lang ya kani ka benta ban pensothu ya ki nong song sinong jong kadong ribhoy ki kimi ki kwa ki khon samla khamtam ki bala nang lastan ki ba ka seng kongres kadon ka benta ka bakraw ban khot ban wer ya ki khon samla jong kadong ribhoy ki ba ngi la sha ban ya lambakla da kita ki policy trekam jong ka sarkar India haka jingi dei bat ka kampule puthi kamtam ya ka jaka ka ba ngilatip hibaro ko gar India ka dei chapo kota haka wei na ki city jong ka Rajasthan ka ba baro ki kon samla ki ba la pentebit ilade ki ba lek chaki ki jing pentebit ban pule engineer ki ba lek ban pentebit ban pule doktor ki ba lek ban pentebit haki exam ki baper nagabanta ban build up yala de ban yo kam yo jam ban ai ge jing chakri ka bawah gar India bro te ni ya khot ni ya wer ki khon samla namar ba ka sarkar India ka jungi haga jing alam jong ka sarkar BJP mentah po sentar i kumba kam don por ban perkhat ban saindur ya ki khon samla ban ai ya ka jing hikai ka babit ka babiang ban pendunaru ya ka jing lut jingsep kumbang ite karukom pule hari India kalong kum ka kor ka bapen dan kam ban kni pisana ki paid ba hagan okorkom ki don ki system ki baper haba pule gini ki kardan ki ba hab ban petbit LD ban long engineer ban long IAS ban long doktor
bat kiwi ki jing pentebet nak bantaban sandur ya gari India jungi ka yalam penban ban penlut ya kapisa jong kinong somsnang bat kata ke jing penlut kalong kumne nalor ki school ki don sa ki kucing santar ki jing seu ki bahe ha ka balaja ha ki longyeng ki babun ki longyeng kaba kta ya ki longyeng hapok kari India jungi ngi na kadong ribhoy ru kadong ribhoy ji kam sa din chu nilai persang ban penmi gi kun samla ki ban pule ban pentibit ya ban long doktor ban penmi ban lek engineer ban penmi ban lek pule gini ki UPSC ki lamba kini ki entrance exam ka NEET ka JEE bat kum za terjar te hakini ki jing persang ban lek pule ki jing lot pun pa ka ba lakta sisa ya kalong yang kalong sam ka bagi kmi lenti bagi kun ki enda ki lalek pentibit kum banong no hapok ki hakisan snem ka jing lot ban ya kun examen laisha ya kamang tengka pule jong ka sarkar India government of India kata ka SSC ka UPSC ka RRB ka railway recruitment board ka JEE bat ka NEET hakini kijing penut kalong kumne ki samla ki bapule hakini ki jeka haka SSC ki don hadu arklor haka UPSC ki don sanlak haka railway recruitment board ki don kumba sanklor tam haka joint entrance examination ban yadai bat ki jingpule ki engineer khat sanlak hakani ganit bapentebit ki kam medical arpu arlak hanrai ke jing penlut kepala syirkai ka kot daki arpu lak klur haka SSC arpu san lak klur haka UPSC lai pun reu lak klur haka railway recruitment board iway point lai lak kror haka joint entrance examination na mentagi bapule engineer iway point lai pu ar klor hagi bapentbet banlai agane ganit tekane sisa kalak ta hadu kata-kata ya kilong sanjo te ka Ribhoy district ka kwa ron penken ma haba kilek ban pule susim nuk satang kane gawe ka khana ka bakarteng ka sneha delang ba jungka lalap bunteli kinuk sa ki bakta sisya ki kun samla ki bakwa ban betubit ilade but kada mention hangne kaungkum no meipa pilasenia hanga ban ngeru baka kun jongpi kan pule minat ban tresitom ban long doktor hanai ngam don borsu ban ile biang ya kanit ngalayo ba ke asin kabaningkong ban lale ya kanit exam tang baka e ga bala ban pentikina ba kanla ban le bha biang sachisin namar ba ki jingkeli kilalik haptho biang sachisin bat omla ban pas season pass bat kata ka kalong ke AKA ka bapen kuslai bat penjenjar ki longyeng long sam ki kwa ban betul-betul ni tang iwe nakalai hajar ngut balong balak balong IAS tang laipo nakalai hajar ngut ke balak bandrung ha kata ka IIT tang sispa prapo nakalai hajar ngut ki bakalalong doktor tekane kalapan kita igi kon samla gajeng ki phaidin no mentoi syu ban pule ban pentibet yalade tenomar kata ka Ribhoy district ru kadon kajing songkit kli ban perkhat bakumno N1 ra ya ka jingdon kam ya ki kon samla jengi banlong ki baslor banlong ki ba ajing mod ban join ya ka platform ha ka jing alam jong iba Vincent pala kum unong yalam
ubalayo i jengai hapok ka jela ukwa ban sim benta ban lum ban lang ji kun samla ban tur sakhamat bangin tei biang ya kataka ka system ka education system ban penbet thamai penbet bha ya kar kom perkhat perdan ha kataka education system tingi wer ngi khot sobhai ki kun samla paro bagin tur sakhamat ban ai jumut but ka Ribhoi district ka Sngau ban pasyat lang kene ka khobor om tang nang banta kinong sing ka Ribhoi district ki parlok ki ba ki ba thoing yu jingi hapok ka jala ka jungi ka not isi barok ka we ban ya join ban ya snok tilang lang ba kane ka leadership ka bakwa ban lum ya ki kun samla pule ka ba urahol kan hi dalade olale tengi ru ngidon ka ju ka sur ka ban pen Sngau lang na Ribhoi district ba ni khot ni wer ki kun samla ki banang bastat ban tur sakmat saprang ban ai jimut ka seng kongres ka welcome ya ki jang ai jimut ban ya plan lang ban perkhat lang na ka banta ban saindur ban penbha ya ke education system ban wanra thamai na ka banta ban nom kta ya ka kamai kaji bakan nom kta ya ka jing penlut kai ya ka por hagaba ki babon nang ta nag lawan phai kem poi sa kathong ki hap ban pe sa ki kambala ki ba om tikini tikana tingin kwa bagi kun samla sisen bagi ayat cakmat kin yo bet ya ka kam ka babet bembiang ban ka seng kongres ka priang sobha ka khot sobha ya paro ki kun samla pule bakin ya snok tilang ban tre ban ra ban ajmur bat mano ban kren om tang samadan don kam ki rusai ain ki banyo lat ban keren ha parliamen menta ka seng kongres ka don kandai ngot kwa ban wanra nang plus isu ya kilidar ban ai ka opposition ka banyate ka banyarap ban penbha ya ka system jong ka pule ka puthi ka system jong ka jing penlut phut ka system banom don chu ka jing lute ya ki longying longsam habalit ban pendebit iki hari di ban wanra da ka system ka banom kta ka jing lot jing sap ka banom kta ya ka por jung ki ka bagi hab nile lagi bun bun sam retik kumalapan mang ya ki ban pule kata ka por kata ki den pende da kini ki tin ki bakhian da ka mensim da ka jumut ka bakit kli ka dong Ribhoi ha ka jing alam jong ima binsen pala hapok ka state ka jungi ha ka jing alam jong ki parlok riurang ba ki basimpang po ka Ribhoi district jongi menta ki sni ni don kani ka juk kasur ka ba encourage I mean sim yagi kun samla ban tur chakmat bakin nom ting ka sarkar kamdi ka sarkar tang uwe uar ka di ka sarkar jong pai ba bakin pensngau bakin wan chiki jing alang bakin ai yaki ki platform ki paper ya ka jimut jing perkat jong ki bangin pediang ban wanra ya ka system kababit kababiang baka sarkar ka hambat simkia umdi bakan sule don bor umdi bakan su implement tang na kamenta ki ka to kanengut herai ban implement ya ka education policy kababit kababiang hagar kom ka pule ka puthi ba pangro ka wei pagawai ka longyang longsam hapok kari India jungi bat khamtam na Ribhoi district ni ai kene ka jo ka sorban support ya ka jing tumu ka babha jong rahul kanthi bat ka jing tumu ka babha jong ki khana pule jungi ki kimi ki pa kim de ban kan randin ki de ban tur sakmat ki ban perkhat bania ban pendan kam ya ka ber perkhat ka jungki ka jing tip ka jing nang jungki langba ki social media langba ka jing link ban sim benta physically katkum ka bor ka jingki na ka benta bangi de ban wanra shisha ya ka system ka babit ka babiang ka jing penut konsep ka jing yo kam yo jam bat ka jing yo hok ya ka hok la jong ki khana pule jong dan kini ki kintin ka Ribhoi district ka ai ko bor syam paro kinong sing ka Ribhoi ban ya join han lang ha ka state ha ka not is bat kari hindia hibrokoi ban wanra no ya ka sur upaj ba ka sur jong ki nong pule bakim dei ban kanran din ki dei ban ra sakmat kita ki badan hapo ka parliament ki la ban ya tai agar kom ka badai ban la dale bakla ka sarkar ka don ka opposition ka badon ka jiperkhat ka baklan ka babit ka babiang hapo parliament ka ba menta tang ka kongres ni don kandai ngot bat shen
kin saya snok tilang nak bertagi jingpa karinia kekane ke message nak dong riboy mengkua banwan ra ya kajinya teli jong ki khon samla kimde banting kimde banrin mensim kimde ban kan randin tur saprang ai ka kubar lengba ki platform ki bafer kumba ka juk mentag la ka juk jong ka science and technology to ya pedon kam kat kum kekerdan kam mapipit mapipinang ban ra sakmat tur saprang Syaka state government, syaka central government, banwan ra sistem kababit kababiang. Meghalaya Post.news